sagawai pat perlok kani ka jing ka kamti mau ti siap mau kata ka kamti mau balai kani ka kawan ra kani amat sngo nganga sngo tenat namar ba ka kamti mau ti siap ka dei ka jing balai jong ki baduk nak kebantaban im ki beriu ki babla ki im baro kata ki im te balai kani ka voice of the people parti kami ban keren ya kani kamat namar ba balai kani ka jing pen im jai ki baduk ki bamdon kam don jam ki ti mau ki show mau kum to ka im ja nak to te la ki yo no kita ki kembaong itu Paieid mah kita try kendau tikim ai te kane bro khote shwa ban bu kita ki machine da don kam na ka sarkar em ban yo ya ka NOC na ka na UDC ne na u na kanu hab yo em ya kata te Paieid balai phim study bha te balai phim study bha kini ke bro khot la da sarkar ka basian ka sarkar ka bastat ban pen em yo upai ba kamut ka ailat mde ban ailat kita ki machine ki bro khot ki nong ti mau ki nong sok mau ki bun te di ban ailat kita ki kenang bakini im kenya ka jing balai jong ki yo ki im kata ini Paieid padi ong ba ka try kendau kata bro khot Paieid pi pila cha ngam tip su pi la po cha krem ka nyamra yu ma pi kren be je ni kai ngat condemn ya ka jing kren ka jong pi te sa bayadai bar katu ka mo nga kren ko lumbeng ka sabalap ngan mat yu bet katu ka bayadai bar lumpang deng i Paieid ong la da kren ka sarkar kum tu la da kum tu ndrei em minta penjakren tak tien ka longkam sa klem ki jing tho ki ba saki la pi pendu no tu lum pandeng banam sna project su hang tu kemut de bandan ka jing tho kan klem ai ka jing tho tela sai hadin habut pilek biang pat nang lek buri pat menu ban ga jakta klem ka jing tho kata ru ka de ko Paieid pi da pi dan kam kan wan kushing hanga ma Paieid wan kushing hanga ngan hikai pi la da pidang kwa mi media pidang kwa ban pensai pi pila long jero pim long ro briu ba fit ban yu katu ka DSC ka kinong hikai ru ngalada ka kendau ka siap ka sarkar ini apa yang itu ka Sri Semen mo ka Sri Semen balak su de ki bon ki jaka ki ba ini apa jak tu ka ki ba bon ki benta ki ba ka sarkar kala ka kuat te bandi kita ki mender to da di no hagi breu ki badai ki kasi ki jak bendriu jongi ka biang wat la kata ru de ban te kendon ha kata ru komba de ban yo kam ki jak bendriu ki jongi Paieid ru ikirsan ya kan ni ko Paieid ngong pi kan Paieid pim dan su pila don ka tu ka 4,000 ekar ka deu yong jong PM pi pim dan sem su ki kon jong piru kim dan kam su te balai tang na ka daw ka ba pi pim dan kam su kamut pinjan ben no ikini ki duk ki ba imja ki ba yu ki ba kamai ki beriu ki ba duk balai pin su perkat tang ka jing yo nong de Paieid pi pim pat long fit ngangong pi pim pat long fit ban kren ni kai ka ba ba na kren biang la da pi dang kren biang ngiru midang ter biang ye pi kata ka de ka asuran ka jonga ya ki mender Paieid ka voice of the people ka bu ya kan ne ka ba de ban jurip bat be no ki mender ki ba syong basa be an pi tip kat no ki mender ha kan no kom kawan ha kan no to batai saya kata pi chu munjur ya kata mut pi kwa ban kerta alang ban syong bat mender ha po ri khasi jongi Paieid pi tip pi syong tang hang tu em pi su ai khau siar ne pi su syong be tang hieng tip ngam tip ya ka condition jong pi danga kandon ka wi ka singi ka banga ngahwan hieng jong pi ban introduce ya pi hakno ko kom pi im ta le se don kam ya pi ban ya lam shaw hospital ru hab le na le se ka jingmu jing perkat pi kam biang su ki mender man ta ki rong tu na ki rong tu ngi ki ba im ngi ba im sabar ngi wan ngi tip kalit kawan kan ya thu ipi kibun ki perlok ki baong yang penmi video sepang kane ka ba ki mender ki dei peleng hapo kana para hang tu ki don ki force ki don ki pulit ki ba penrung damdan kata ka ka ba yang ba hablei banrung mau kata ka ki pen sna tang tu tang minit sim pisa kim tip ki video ki wan ki tang penyo pisa ki lap sna ki tu ki kot kisla yo banrung yo ban le chong kali kit ka ambulans ki video ki bam yo ban biang ki kot kisla kit ambulan khnang ban light na ka jing sha ayu nomor kit ka ambulan tela de nong pang nong yap mat yap tekum kita ki berkhot ilong ki ja ki don Paieid tang ba pi pim yo i pi su keren kelmar ta sagawai par kani ka sepang ka ki khaput Paieid ki khaput pila yo i Paieid ya ki khaput ki ba yada na banta ka jing rong tu jong ki breu mata ki rong tu na ki khaput ki ba le se ki don ki jaka pi ong ba kita ki BSF ki don kita ki berkhot pila mention ha ka jing keren jong pi hende ki rong tu ki breu ki ada ka pisa ki rong tu ki tu ki nong abang tu ki yo ka pisa ka sarkar kan kade ban kit klik kata kade ban pen khlanya kata ban check
ban ai ka advice sampai jongki bakim dei ban rong tu hang tu kadang jeng tu piang bam don ta pe jak ki kumha lapangap u asam u yo ban wan free chane sopo meklaya jongi ban wan thung ban rap u dang hagane ka video ka barang ngayu iba u chim sa jongi lej ai buram lej ayu batu u chim sa jong kasam kini baro khoj Paieid ngan ong ya phi ka NPP ka MDA bat ka BJP ki me pher nga thrai phi la yo i Paieid ya ka jingja po Delhi da phim pat yo iru da phim sungthu akaktin dakhar ngan sabatai phi akaktin hindi ngan sakon ngasan translate saka aktin kasi khnang ba phi phin sungthu